du trepi mei ipa bangalom kun badu kat sia bangalen ngapai ya nga om don jing hun jing su ban pe ya ki long ki chol ki ba dapat ki ba biang ki yo lut kat ba ki kwa ki yo lut kat ba ki sliang la sudo ma pa ku jing du asla purtei jen jar ban wa jing su